te perlu mentakas ngi ngadon hang ni ha joy bypass ke lenti ban lek shalong bat nga ringnya kini ki kendiat ki video kenamat pen ep ba new surok ubadang dep chusna meni hakini ki tayo baladep hakini ki benai baladep empat don tang ar benai ru hindrai ke jing sniu jong new surok kala poi suka bapalat te ngimtip na ka e ka daw ba ki kontrak ki lek bahane ki klem lek bahayo new surok te sa comments ma phi sa ong ma phi ba kat kum ka jing yo i jong phi ba kumno new surok u long hadok kan ne